Kilai ngut kisi paralog ke bana ka snong paham rio kila shim me ka sinjam ka bakrau ha ka jingim ka jongki ka bala long kum ka nuksa ka babha na ka benta ki weipan bandon ye ka minsim ban yarap ki parabriu ki baduk ki bajinjar khamtam ki khna ki basa khonswen kini kilai ngut kisi paralog ki kenthub yau kershan khong malai upaila bakor sangpliang bad uparson shooting kiba na kasnong paham rio ribhoi district kaba kini kilai ngut ki samla kilala ban ai jingirap shiki prangut ki khna ki basa khonswen kenthub lang bad kawei kalongyeng kabadung kini kilai ngut kisi paralog kila yo lat ban ai jingirap shakite ki khonswen bat shakalong yeng kabadung da kaba kila penlong da ka lempung yela kai football ka 2 days knockout football tournament R1000 R4R kaba sngi hamadan yela kai jong kasnong paham rio kaba hadu kumbal live R teli ki kunhun yela kai kila poi bani shimbenta shakane ka lempung yela kai football da ka jingwan ye shimbenta kini ki kunhun kala yarap shikat de kini ki laingun banla ban penmi ye ka pisa na ka benta ban ai jingirap shikite ki khonswet bat shakalong yeng ka badung ya kane ka lumpung yela kai football la punkut no menta ka sngi ka nyo tarik ujemang R1000 R4R kabala wan ban sakhi ha kane ka sngi the vice president jong ka RBYF central body uba liandar nongshli kum kongsan urang ba snong jong ka paham rio them uba Ronald Khongjo kum sembut kongsan u general secretary ka RBYF western zone uba running well singli harangkat kiwe de kinongelam ke belawan mi khmat na kiwe de ki kunhun sang bhalang ki ba kenthop yu ba Don Roy Kshar uba Sylvester Shangpliang ki ba na ka sang HNYF uba Ricky Majau na ka sang FKJGP bat harangkat bat kiwe de ki reurang ba bat ki pait ba ki balaya poi ban sakhi syakane ka lempung bat kum kadak ban kershan bat ban snok tilang bat kite ki laingut ki siparalong na kaliang ka RBYF bat ka FKJGP kala no senyang da ka song pisa syakane ka lempung yele kai football hakane ka sngi pun kot ye kane ka lumpung yele kai football la sakhi ye ka jinge khun final hapdeng ka umling sport club persha ye ka paham rio sport club hakaba ye ka nam ladu la yora da ka paham rio sport club da ka ba ye shoot tie breaker gunung aso naik boleh di press media di balaya kat lembat ini akan ke football tournament ke Arsni boleh pengat kami kum superlok lain superlok tidak kebenar kong nak kalian jadi kum superlok hadir boleh perkat sani boleh song perkat haji ini jadi nama lapor senong kidon subun itu sweat don apa dengan jenjar hak yang baru karena haji ini jadi lain superlok dengan perkat kum peluang yang kan football tournament ke Arsni ibaga ke bangyo nang kata football tournament kubiyo jingarap ban kata bisa ke bangyo yang kata bisa bangyo kina syo kun suat ban tenrong lem yaki nang mamkiro kinla ban imna kendai kendo jakpo jongki hakane ka tournament jingi pe RC ngali penrap ya penyerap bisa di pangut ke suat bat way ka longing ke ba hamdon pe jutuna ke te kani ka sinjam ko pa fishim mapi menta la ka lakan pun otang hang ni ne pindang ya pitang ba ya kani ka sinjam ko pa pila banirap shu kini giwe pa kilong yeng ki baduk na ki kon suat hakane ka jing sedang kane kalau jing sedang jongi kasu benengkong te ngai selamat nginang persang kan ban perniat su kemat leng ba dakwe pa kenjau program nama ta benok sinjang sai kun suat lane saklong yeng berana pedang di junguna te ki kenja program ki pa long kan long betang ne kini ki jingile kai football na kin fidon ru ki jing perkhat ki we pa ki jat kam ki pa khila ban penmi ka pisa ban la banirap par sekini ki shiki pa ki long yeng lani ki konsert ki baduk kom ki hari ka kenti ko mentai te long benengkong sedang yang football ya ka ba hadin pedang sang perkhat kan haki we pa ki program la hanono program perkhat ya ta sang perkhat insa penapa hadin kan nah kalian cuma kum superlok laingun te ka kubor kon ai seki we pat ki pat ba kane sei kenhun ki bedan hapo jong ka temri boy jing brok we lane haga jela jing brok we naso panai kubor makir kin sim ngene senjam kum basim kum laingun superlok la kalong hakono ku benta ka kisim namata benok senyang sei kun suat lane sei long yeng ki bakamdon pedang jing duna te kublai sibon ngam ba kumbong kaktin omdon kalawai ha kana kam henry kalawai kasong
hakakam bapibat kabamut menang bat kane ka kilaingot sipara kadai kalawai jengki babat ka kam ki peni mata kumju ya ki player kadai ka kam jengpi ki ban praktis ka ban yalam ya ka football nga ai ka nuksa habaro kirang basyang kilong kami kisamla bat kamtam ya kine kilaingot sipara lada baro ngi kilidar sang samla jong ka pamrio lumbatham lada baro argut kirang basnang jong ka lumbatham lada baro ki lang kami ki samla pidon ka masim kun kane pin amdon ka jinya pai pin amdon ka jing bisni hapok ka srang ka thau lane hapok ka them riboy barakawai pulang dasbin ya kinan football jong baro ka dong riboy namar kumbang yaslo ki out ki habangi kedua yang besar Kimdan Kafon bat ngiyaslo baki minista ikran baikman kapor tan hakikat kubor ngiyaslo tan ikran hakim media Henry habagilek sapo madan mar jeje lokai celok hable kai bol tang siro pokti hari boy hadu mata mar re kata ka madan keba biang kebale kai ki artificial turf lane kiwe ki gallery Henry kane kade ka nuksa ko ba ka sarkar kalekkat yang ni sosi ban pau bana garbiar barot beram lang ne ni penrem ya sarkar ba kamla bale na mata ka madan chongkri boy paragoi henry kiwe ki jaka ki babiang kun nuksa hapo madan kur kalang hapo umroi ka jaka ki babiang lada kadan ka madan ki babiang kamot ila panlekai on tang haka state jungi wat ka national games nila ban ai ka madan football hapok kerkalang hadu mata ki minister ki kram simkia habide bet ka kam sport